Ïaid ïaroh bad ban don burom man la ka por. Ïa sa ka ryngkat ka jong U Blei. Ïaid ïaroh bad ban don burom man la ka por. Ïa sa ka ryngkat ka jong U Blei. Ïaid ïaroh bad ban don burom man la ka por. Ïa sa ka ryngkat ka jong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha ka nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka jingim kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la shisha. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki briew jong ngi. Wat ai ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha la kyrkhu ïa ki briew, bad pha la kyrkhu ïa u sohpor jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, duwai ïa ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ba bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh ban ïapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap ïa u tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, da ha ka sngi ba lai u la pynpaw ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha bneng U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki briew bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Bakhuid, ha ka jingsyllok ki bakhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim, ïa u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim jong U Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim jong U Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To To isynei ïa ngi ki briew kyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglongkhlei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang bad pynda la ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglongkhlei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang bad pynda la ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordisa jong u. To isynei ïa ngi ki briew kiba pang kiba shitom. Khublei bakhuid. Khublei ba don bor, khublei ba don junom. To isynei ïa ngi ki briew ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei ba don bor, khublei ba don junom. To isynei ïa ngi ki briew ka pyrthei baroh kawei. Khublei bakhuid, khublei ba don bor, khublei ba don junom. To isynei ïa ngi ki briew ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem, U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi ki briew ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh jingkhraw jong me. Da jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka thlong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um batuid na ka dohnud jong U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. O Blessed Sacrament, we worship you. O Blessed Sacrament, we adore you. O Blessed Sacrament, we glorify you. Most loving Jesus, who dwells in this sacrament of love, we thank you, we praise you, we adore you, we glorify you. Along with the countless angels who never cease to praise you, we, your children, come to your loving presence to offer you our adoration and praise. Thank you, Lord, for making yourself available in this sacrament, so that we are able to be in your presence always. Lord, we realize that it is you who have called all of us into your loving presence. In spite of all our unworthiness, we come to you trusting in your great promises, trusting in your mercy. Look upon us, Lord, with your tender mercy, with the same merciful eyes with which you look upon the world. We bring ourselves to your loving presence, seeking your blessings upon every one of us who have asked prayers from us. Thank you, Lord, for being with us on our life's journey, preserving us from various kinds of dangers, accidents, calamities, problems in life. Thank you, Lord, for your care and concern for us every day. Lord, as we come into your loving presence, we bring you all the aspirations of our hearts, our prayer intentions, the needs of ours. We pray for many people who have requested their prayers from this retreat center, people who are sick and suffering, people who go through various forms of crisis in life, people who are unable to find a direction in life, people who are lost, addicted to the passions of this world. We pray for our retreat center and for all the programs that are being conducted here. Especially we pray for the success of the upcoming convention and all the people who will be coming to attend the convention and all fathers and others who will be animating the convention. We pray for all our intentions, especially the intentions of the co-workers here, fathers, sisters in the campus, and many other people who are associated with us in one way or the other. Jesus, we believe that you are capable of working miracles in the lives of people even today. With this great trust in you, with this great faith in you, we bring you all the prayers that we have in our hearts. Jesus, we offer you a mighty praise, trusting in your great promises, trusting in your providence, trusting in your merciful love. Hallelujah, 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 hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ti ïa ngi, shim ti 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom, junom, amen.